Hadukan ni kerana coach ka Mohan Bagan ya ka Shillong hadin baka tim jung kalala ban pelim ya ka North East United haka jingi kun semifinal. Haka semifinal ka baar jong ka Shispa Lebusan Indian All Duran Cup ka jinglekai ha Jawaharlal Nehru Stadium Shillong ka lakut da not goal hadu gi kendai pe menit haka baka penalty shootout ka Mohan Bagan kala job da saula lai goal persya ya ka North East United bat yo rung sundon sya ka final. Da kani ka jingjob ka Mohan Bagan kan ya kendu ke final ya ka nongshon barim jongkal kata ka East Bengal FC. Bad ya ka final on pelong hakol kata ha ka apply truk agos arjar apnru. Na kaliang coach ka Mohan Bagan upana Gotis Demperis hadin baka kan hunjung kalala ban pelim ya ka North East United ha ka jingi kun Shillong. Na kaliang new coach ulai ka jingi rok ka bakrau ya ka Culture Football jong ka Shillong. Bad ia ki jingdon jong ki football facilities ha Jawaharlal Nehru Sports Complex. Ulo ong roba ka jingdon bun teliki madan nyalakai bad ka jingyo i ya ki khana ki bayar ka football. Ka pen i baka Shillong ka don ka sub bad ka jinglam ka bakrau pan kentiu ya ka football ha kalawai.